Hadin ke jingwan jurip ye ki yo demo ya Bernihat Riboy District haga khanyo trik kolalingkot arjar pulai ki arseng ki bekenthop ya Meghalaya People Social Organisation MPSO bat ka Confederation of Riboy People CORP kila thmu bani kendu yo Deputy Commissioner ka Riboy District URPet Upadhyaya Henry ula kentaj bani kendu kani ke jingbom tre kendu Deputy Commissioner kala pen bitari ki nong elam seng ki bla kwa bani kran bat u halor ki te ki yo demo kila ong bakawai ni kita ki yo demo ka bah pedang snong ka baya jan baru bat ka madan yelek kai ka yeng mani ka skul bat ki yeng ki sam jogi nong song snong kan bo jing ma sikat dai ya ka kot ka khia jong ki nong song snong namar ka jing sma palan shu kila ya thu bakila yo ban ya kendo yu Additional Deputy Commissioner uba MB Tongper ka ba nakal yang jong ula ong bo dan jing tep halor kita ki yo demo henry kan kam tep ha katanat badai pen kata katanat Veterinary Department bat ong ru balada kita ki de ki yo bian mardor on pa ban khang no ye kita ki yo demo nakapor chakapor habangi wan hang ne ban bani kendu nam ta ka jing e jong pai ba ka jing du bani kendu nam ta ka jing e jong ki babun ki balang andre ngim siam la yo lat batang ki sin ru bani kendu yu bat kane ru ka de sin ka bangi ngisa kan ta habangi persang ban kendu yu bani kren nam ta ki jing e jong pai ba ngingi smolongo ka e ki baja le se ka don e re chalendet ba uneu disi jutre bani kendu ingin nakapor chakapor nakaliang UDC udai ban siam ya kejingkit kli lada gite ki moj hang te gidang ya chian lada gite ki moj ki mesi ki yo hang te gidang ya nak por chakapor klem da don ki kot ki sla ki babiang kam tam haba kta ya ka kot ka khya jong babun balang mengta ka jing pum ka jing jabo hang tu ka bala isar khai kam tam ha ka wei na ki yo bingilap menta ka don ka madan ka don ka school hang tu isang sot ki khna jungi kumangitip menta ka jaka jungi ka ribhoi ka de ka wei ni ki jaka ka ba kamalaria ka kenrei bah kene jaka haba don ki moj don ki blang don ki masi ki skan ki perjong ki kenrei bah ka jingkli kalong balada uniu disi jutre man kendu yangi kamut ba kadon e re shalandan ni dawa mardor ba udai ban sim ya ki jingkit kli lada kwa ban kendu haba ngiwan hang ne da ka jingmut ka bah nam ta ka jing bah jong pai ba nam ta ka jing bah jong im lang salang jong kani ka thain ka dong ka jong ni ngasngo ban manjur baka ne ka DC office nang ne syakhamat kadai ban sim ya ka jingkit kli nakaliang jong Confederation of Riboy People barengkat ka jing dolang bat ki nakaliang kaseng jong ka MPSO nilaiwan ban sorbe ketika yo ke badan hang tipo bunihan ya ka ba kadika jaka ka bagi la pelang i tigi muj hakatika jaka keadien ba lawan ban sorbe ban pej tingil lalap bun ki ya ka ba ka jing kta katkum ka jing komplain ki nong song snong te ya ka bakim kwa ban pa kurteng hari ka jing lap jing hang te kalong ba kijan ya ki mani hot nilai ngimla ban den ba wat UML ru la wara itu madan football hang te ha ka jing sya ka te madan football ka di ka jaka ban ya le kai ban exercise kena dari mentapat ka bagi kalong ba i thamula ba wara de kimu yang te ban sma ban kinong ni jiseng kinong song snong hap leng snong wara ki mani kani kalong ka bang internet nomor ba kami habi ru banong ba wara dak takimut wara dak taki sei haba mending lawan man kli nang te sei takimut kilet haba fibu ban stok te jaka re mundan bala man kli wei trai mundan batem kane kalong ka ba pinsosi khamtam ya kari ba kajai beri ko jungi mono bale gini dak liang jungi kum kaseng nginwat ni taki beri ke bale gini bat hadian pengilawan ban kedu disi rum tre ban ikram ni tare ka jingdon jong ini ki ka jingdon jong ni ki mut haba kali sano supply mundan batem wat ya ka masih ka badai ban yo ban dok bam umdon jaka stok su umta rei ya kimut chano supply gini kimut ban bu hang ne ka jela jungi dena kata kadau ngi na kalyang aseng rengkat ki aseng ngi kran chai bet sakmat upai ba nang ne sakmat ngin yai but dien chano fi bu gini ba chano fi pai gini ki ya kini ki boflu namar ngi di ka jaj bodi ko babam tang dok masih ngim dei babam dok mut mentawan song te di dok mut tingi keren bet da ka basai menak liang jungi nang yai budien ban nginum i re lara ka dila sai lara ka dila sisi nang yai budien bat ondang ilap pat tingi sale ka banukam ka jingi keren jungi bat i yang tai yong ba i pha ingi sa bitinri bangin lai kenduk bitinri te ngatrai ngi si penbet hadin bang lawai nang ne ngi selek bani kenduk si penbet ya kata nak liang jungi kalong lada ngin ai por steo ondang imla bani kenduk bani bat bani keren ngi masih ban lum youtube pai bat no song snong bagin salek banukam